jingdap sempurna ya jelas kumka assembly nak kalian assembly kan nunggu ke program ke pang ne kan ko benda pilih mengatakan ni kan Hai haka arpui terik ni la bu ke program haka jisang ina mut bu ke program ke bahek ba ternai namar ba kini ki protocols ba restrictions ki ba ka government kala ai ba kala batha ya ki nongsong baro te nginum la asu ban le kumbang ni la plan bat ni la perkhat ban celebrate ya ka state hot ka jungi ya ka jingyo ya ka state ka jungi phakar kom ka ba kham i ifu iping lane kham he ten rei wala kataru namar kani kalong sisin san posnam ngin le ya kani tang haka arpui terik jong nu nai bo menta bad ya kani ngin ne tang hane po assembly ni bad haka bangin maintain ya kata ka restrictions ke ba bad follow ya restrictions ke ba nakale ka government kala kumka assembly bila dah kerja pun krek kerja tho lingkot ne log history jom kan yang dah botai gini halu gini sampai kala don ka jing pen kre ha ka bede bat kini ji sak don bon ki bangi kwa ya ka banne ha ka ne ka arpoi terik henry namar kini ki daw ko bede da ko ki protocol ba restrictions ki bangi haban bot ingin haban penduna no ya ki katukan ki ya ki bon ki par ki program ingin sim ta ki program ki ba don kam ki bangi de banne asi kini nak pai gini kan assembly building macam ni hatu ngila bani iba ka jela kan yo assembly building ha por ngir khi gini nyam sam na kaliang jonga hi personally namar ba nga monitor personally ya kadi lengkap ba team na po jongka assembly secretary bat kumjuru na ka team jongka pludi ke bede jongka building baki officer ki bede ngi ya bodin bha ya kani bat ngam simyo sho banyo ni pe namar ba Christmas ke New Year then rei hagan ke tayo ko ban wat ka khar kendai tare nginyo ban biang ya ke inspection nak benda ka progress dan ka jing ya chakmat aka bede ba ka jing te ka building te kalkum ka jing pet ba ka juyu i ke ba target ka bangi bo hi lakum kuno kut ubnai me lakum kuno ngila de ban dap ya ka complete route ya ka construction jong kan building bat ngaso ba kalong ka ika jing sarong ya ka state bro ko wela da ngila ban dap ban yu i ya ka assembly thamai hang tai ha po modern din menta kumbala ngila bu la plan nama kalong ke jing sngo bu kho ba adu menta ngidang song ha ka temporary building jong ka arts and culture hang te porel bong ha ka ba ngina ban conduct session na ko ko por